thmei khasi nang no wan te klem da man tu ka por man ta ngan phai no sa ka man ta ngan dei ban krem bat kata kalong ngamla ban kip na la di kai ka thmei khasi ban ang no wan lam da ngila pule la ne lam da ngila sngam na ki khana na ki nya thu ki ba shwa chung bat ki no tho ki ba shwa chung tem tang ni phi ngam bat ene ka kon kisngi bari mu nyu tan bar hane ka kot kade ka paponam chong long su su tham bat hang ne pat ka don ka jing tho jong doctor homi walang do tam kwa hi yang play ilatan sat ha ka ne ka kon ka ban ta pa shadi bat ka jing tho hi ka ong kum ne o captain Chitilian 39 Corvallis ha ka jing tho chung shapang ka judge sipai trairi hari India ha ka kot khobor journal of the United Service Institution of India kabalami how April khat khnai spa khadar uang badon ki jai men riau hak kulwang bad hakumaon South East Kashmir ke badon ka jingya thu khna patang ka baong bah handai ki long ki khasia ki khun ki seo jong ki nakas ki kanja iran ki babu phan bu kapat hiau sinjong baki 1 point sharindia las lamba nashpang central asia kata ka dei kapanta ka bang kwa ban pensai pi mar bakan ni ka jai bin riu ko mang i yang ni ka bu phan bu kapat hiau sinjong ka jai bin riu chung ni khasin ha du andai ki don no jong phan kapat don ki bu phan bu kapat da kataru kaswar kabi kaban don babu dai ke lelom ke lewa mat kan kau basap tel rai shapang ka jingbu phan bu kapat ne sinjong kalong barok ni tep we no sinjong ka ba ni tep hadu menta ka jai men riu chung ni ka dai thu khana shapang uni upseng uba ka jai men riu chung ni kat tu ni bu phan bu kapat baru tahu deu thlan ban ni mat ngala man ba ka Cheng bo phan bo pa plan kas dang adu tai por man ba ka jai mriu chung ka song hi ban ta ba stay chong karin dia ta kan dang ni ka don ka ni ka kot ka bang la pun lai khun nyu rap bat ki khun lai sao bat khan dai ta bat ha ka ni ka kot ngala tho ban sha phang ka thmei chong nyu jong khas bat nang no uwan kaba kadai ti chung wai pi wai kom ka jai ni lo kom no ni de bat ban pen song da de khanda la dang pha chu chu se jing kren jong ba jibon ni ya thoru ba mangi ki khasi ka jing im jung ke ya sriem ba par ki jai ni kren hakaba kikri ki penun kam da ka dieng sat khan ka dieng sat khan ka ba temen jungi ki ju khan juknya bat kat ko mni thu jungi yang ni kalo ba ki kan thai chong ki se yem ha rong kom riam do kom be bat ka jai ba ki kan thai chong ka jai ma chong te ki ne ki asli ki ai ki pen sam mà cái trái bên riêu chung ni kawan cái bên ta trong đó sẽ thế làm gì nên cái bên ta chung mình cái này bắt ngắt đơn mà bắt lada cặp perthai cặp chụp bắt cái Israel cặp đen bắt haba kimi so kini baki her patem na cái trái bên riêu Israel lesi hakai chi achu lada ki don ki start perkat na chai riu che badon ka la ko ti ba ni chim phang ban wa ni bai lese ki la ba tan si sha menor ka chai riu ka don chi ni dai sha par ka chai riu ke par ka japan ko mang pe ni ki ni chi tho
de kendat ada keren yaki history jong perthai jong keren dia yak lala patti daga archaeological government of India hakas nam kat klespa arpway arpnyo hangni lam tho lai way lai pau kadai arpway lai hadu lai nyo ngin siam ba karkom im karkom long jong kini giru sai tu im haga them jong kwa indos kar seriam tek il kom im mangi kasi kini ki jai ben real ki song ha ki them jong kwa indos kom ba ki sta pas nam ar hanjar sanspa tu sia jar sanspa bis la ong ba kini ki real ki long ki ba sai tam ba thai ha ka ta kwa kini ki real sai ki tip karap karyang ki suthang gi bayap ki khar si yang kom ba le ki department jong ikong Beatrice Mitra kakot jung ik history jong ga India ila tho ba kini ki brio ki mani ya ke lesson char ni ki blay nong ai kom la kom balong mangi kasi haba mangi rin danta ki lay nong kom ba ki lesson char kaching o usal John Marshall Director General Chongka Archaeological Government of India ba kini ki brio ki maneru ikidiang kom ki kumbaki historian ki kantho syafang kata ke jamani blay chongki ki ong kumni the chanting is still believed to be the abode of the Tibeta and many religious ceremonies are performed under it ukhasi chungiru upanan kam hakla niam le kom ya wayu dia ubangi ju khot uding sne ubangi ju panan kam hakla niam le kasa yang bahaya kata historian ke batai bat pisai sepang tau dia macam bagi nang Indus Valley civilization kimani kom the trees was the creation of knowledge and was believed to impart highest knowledge to those who done its branches. They were regarded as celestial plants and were supposed to be inhabited by the divine spirit. Historian ki batai bikini kiro syai ki nang man penon kam ka ksiar ko pa ki jingdeng la penon kam baro sendang mak thai ki ba kham ros pa ki deng de ksiar karupa ki kham duk ki deng de karnong berkatama la ong ba ki sendang ru ki deng soskor thep ko malong ki pa men jeng na dai ha ba ki deng soskor habang perkhat bat pen song rim jaga jing start ba jing sempang ki long swa man swa chung ga jai rim chung ni bak komno khasi hendai ulan nang ban khlong yok ngit na kamera bat ban san yu hadu bonalong na ba phatam ka perthai ka jing don ka tin ksia rupa bat paila ka badai ka kentien khasi nela ka ba khasi sim na sim kaliang nang no nang ya katai kang tien kani kapani ka jing sisya bu khasin dai ulan nang ban san bat ban snak siar ban snar pa la da jabu khasin dai umpat nang ban san bat man pen kami dai mau ko do kum sia ko pa annam yo ye katang khasa pa mar kum ban te mata mar khasi nang snak te radio tadat bat ka katang tamba nim na an bu sambu ya ka katang kaba siam kijar jakan ini ngamut man pen siap hasin dai her patang na ka yeng kasa ne na ka trap koskum jong pelan leu sai ba lem kum ta kum no min la ban mut do ba ndai nang man longi ngit sia ngit na po kamera la tangi poli benia ya ti namar na blasong ni la bondon bun ki ma kasi jungi udon hadu life house em bat khat al dolai bat kini ki life house em khat al dolai kila thma pramaki ka hima sora kila thma persya hima khatsau pra ka hima amlim kila thma persya hima khairem bat kum ta ta te lada paro piong bagi penkelajat namar kele hiatma te kata kamut kajing hiatma tang kawai kejat menriu kan tang kawai kejat menriu
rai ngawang ya pin hak por kebaman suale kawai gasnong ya kawai pat kerawai raste pi kami do ni chosok kata kada yetma tena kata kada ngasngau bak ine itmai iba lakren dai doktor bajibon ar khalki bangkwa hedwar blai kaba i kat ko mai nya tho chung yang ne kalong bai kan ne ka khana ine jing tho hadien ma sngap na ko on radio bi kren hak to ka pot ngasim na khulam na thok ani jing thai san but yong gum no iba jibon ar khaluki ila phla ba kan ne itep bat pensong rim na ka wai ka kot khubor phareng ba la tho daw start ka tho ka play chong ka Tokyo University kata ka de lara phikwa ban wat jing sha le se ne ko India radio ki don record mar msia mangamba de bang shu thau na kren ni ka i ka bang tep ba ka i bang sngo ba ka i le ta kata hang ne nga sngo man ba ka ching a jai jongi sha kasi de na do tai kwa ki phet hadien ba ka chai ban riu jungi ka sha ya thma ha kita ki nung job thma ka ba ki ong ki hindu ra spot ki bai penbor ini ban keren dak tin yuki ka ba de ka tin dak kri di yes pide ban ngide ban ngam hang ta ke wei bang along ko wei la da phai sha sun tang la da phai sha maram la da phai sha boy sha tsora ter ni ajat saka kami kamut mde bin kelajat ni lapo yang ni mde bin kelajat ni lapo yang ni suam po yang ni kajat ni la alpa sekali la sedena do kata por kan ang ba tlak play ban ni andai buan ki kan thai kilong kami ka khana ka on ba kim long ki blak lai na mar kim kwa ba kin lek mi na ta jaka ki bela im la song ban lek bu hai sesnong ka ba ka jaka ka ba ki kim tem ban la ong bekirang ba ki kro ai kan thai balada keyboard yaki ken ai no ka chat kan cha haki kan thai bat iman dengan do ban ka por ba ka chat ban ka si chumi ka sim jai na ki kame bat nang ni kimi nak benta ba stay chong karin dia ke lek bu hai snong na ne lek bu hai himano ha chat trong luôn ka sam bat kat kum ka jing tho jong kat kum mai jing kren jong i doktor bajibon ar khalukhi ka baila kren ha ka on dia radio ha ka sipho tarik akos khat khnai spa khnai phra ha ka por nyo ar pho tu nyo lai phong halor ka phang tip phia tim ine la ya thu bakila kan ria sao lo mang ka sang ke jam lo mang ka sang bat ki song kat tu kan ni hari nang ni ki apat pa thunda namar ka jing don ka kateng lo mang ka sang yo lo ma paro ki tip ko lo himalaya andai ya ka tang kasi kapan i bakat don ji sha ba ki kasi ki la bai snong ha kan ni ka chaka ka khana phang ka jing kio jing hiar sun nyo trap sajrong hoi ka puruskar no jing sha kam dai kadai tang ka khana chat farsi la ko mo ong sakrem na met sakrem na tang ro kadai ka khana sa farsi sha phang le se ka jing long re cloud jing long pen khanyu kum jong khon man riu yok le ha do ba le se ka don ngai jing ong ba wat blay le ne wat ka sing kam nu chu kan pe ka fet krem na met krem na tang kum no ong mangi ka juk mata le rai ba pe man ta ba ya ka ta ka te khndat ha bang ong bangam pediang ya ka kentien nyu tra namar ba la da fi play na history khasi sinteng jong ba home walan do kat kum ka khana pateng kaman kedai kisah teng kedai nak cuci berjaya mereka. Ndai tang namar ba. Hakapor bakiwan mi nalum mangkasang jelek se kita ikap berma ndai kunur kat itu temen ka san ka kenya ka krem nyuki kamkop kiwan 5 yang kiwan hagini kilo.
bat habaki poi hal sentang isiam bagajaka kalong kapasiso kabai tenan bat mar ke cing thai cing luat kaya chen yang di kat tu kan ni ki chong teng na bat ki ong ye kita ki wai ka kan ho na ya ki man ngin nang chong teng na mangi sabut nan dia hendai habaki la poi hado long sopat nang man bhai snong che ki ni ki nom chung habaki wan ki khot no ai ki sa teng bat empat gidon ceng dia ha kata kapo bat naka ketian sat teng se kawan ka kentian sentang bat ya katam deng ma keren mga pila pan pulen na ka kot I doktor homi walang do ki CM khasi sentang haki CM khasi sentang itu syah kata bat ad pikiran pen syah syu ika keteng jong ni jai di jong dai nhiều trap kemudian berperkan nangin na phit ko bolem ba la dama ba baro kasi ude nong meklaya harai ambaro unong meklaya ude kasi komtaru ngapan ni ba baro kasi ude nyotrap harai ambaro nyotrap ude kasi ni jutep magi pat menjungi habakali ukasi nang no wa jong na sekat arsnan nanti kapni banado long mangkasang na mentawas de ndak cempor ki bukan asam nanti ni tam ni dunai kata hari lada phi kelin dai nang no nyu trep wa kyong wan nang tei ne chu wan hang ne hat bian kamot mdai tam yu khasi ba chong tiban paro tu le chai kita na bat na kata kata paro kelum lang ki chai ba ri ba chong hakan isla kita hat bian ukasi ong di nyo trap hanrai ki khasi menta pada ki pel sauto bakla ban ong ban nyo trap kamu tang kan ni kawai ka dia na ai khoblai ki bok ruang bat di baro to bas ngap ya kan ni ka khabar ai bikin duriap ban perkhan bat pensiong ya kanu ka badai kanu balai se penbek se duriap nang bangin yo ya kawai ka rai ngin yo I kawai ka thong ka thmei chi tep se phang ka chai dia la chong tang ki ni ki tin ka kateng trong ni chai di chung dai nhiều trap kemudian berperkan nangin na phit ko bolem ba la dama ba baro kasi ude nong meklaya harai ambaro unong meklaya ude kasi komtaru ngapan ni ba baro kasi ude nyo trap harai ambaro nyo trap ude kasi ni jutep magi pat menjungi habakali ukasi nang no wa jong sekat arsnan nanti kapni banado long mangkasang na mentawas de ndak cempor ki bukan arsnan nanti ni tam ni dunai kata hari lada phi kelin dai nang no nyu trep wa jong wan nang tei ne chu wan hang ne hat bian kamot mdai tam yu khasi ba chong tiban paro tu le chai kita na bat na kata kata paro kelum lang ki chai ba ri ba chong hakan isla kita hat bian ukasi ong di nyo trap hanrai ki khasi menta pada ki pel sauto bakla ban ong ban nyo trap kamu tang kan ni kawai ka dia na ai khoblai ki bok ruang bat di baro to bas ngap ya kan ni ka khabar ai bikin duriap ban perkhan bat pensiong ya kanu ka badai kanu balai se penbek se duriap nang bangin yo ya kawai ka rai ngin yo I kawai ka thong ka thmei chi tep se phang ka chai dia la chong tang ki ni ki tin